Khladno uhe sentiat jongka Houthi haka jingsa tombor bat ki sipai jongka US. Ka tenat kubor Al-Hadad kabadon has Saudi Arabia. Kalayut hu baka jinghir thmaling sun jongka US ha Yemen. Kala peniap ya uhe jongki tenat sentiat jongki Houthi. U Abdul Nasser Al-Kamali. Haka telegram unong aiktin jongka sengleno bala Kersian daka Iran. Uong baki lingsun thma jongka US. Kila penlong ya ki sipoteli ki jinghir thma. Haka nong ba sana. Kabalabat daki leno. Bat ki jaka bamarjan jongka. Haka simit-simit. Layat hu baki don sah nriu teli ki jingsa thombor. Haka than bamarjan jongka mar aibi. Kabak hamjeliu hapok kathan Yemen. Henry laong ba ompat don kano ka jing pentikna ya ka kaipot. Halor ka jing syapnyap jong ukamali. Om syam la don ru kano ka jing keren halor ki kubor na ka US Central Command. Kabala ai tang kendiat ki jing tip ki babania. Halor ki jing trekam persya ya ki Houthi. Nadu balas dang yaki haka khatsan regumas. Men haka siningkong u menteri kampoying jongka US. U PT Hexet. U laong baki tenat sipai kila penkre ban penjur ya ka jing yakun persya ya ka nekakan hun. Haka baula keren haka jing yalang jongka White House. Hapdeng u menteri rang badu jongka ri u Benjamin Netanyahu. Lembadu presiden jongka ri Amerika u Donald Trump. Ngem syam las ngamjar batkan sanang kamslam hadu baki Houthi kin penbena bakin sangeno ban siap yaki jahat jongi ong u hekses